Kari Iran kari ke don ha ka jingtho jongga Bible ngi deban kan mau ye kani. Kani ke ka depan itu luparu ha ka kitab ke jong Jeremia. Lada ngimpat tip tong de pai khandiat saphang jonggi gi jingsisa. Hangni ngakwa ban wanra ya kata ka jitu lupa kabala don ha ka Bible kabala kedauru ya ka jaka jong kari Iran da ka kerteng. Kalong ka basai lene ka dak kumbala kedau ha ka jingtho kabala batai benia ru baka ke ban jai ya ka ri ha ka sngi ki bakhadu bat ka benta ka konstan kabala penkendit ya ka perthai ka longba ya ka jitu lupa la dab ban tho ar hajan rus pa snam menchwa bat menta la pendap ya ka jitu lupa hangni ladangi pai ya ka jitu lupa ju Jeremia bat ka ka ja hapo ju ri ha Iran ngin sangat smutho ya ka ka bala ja menta bat ka deiru ka jing pendap ya ka kabala dab ban ya thu lupa kadai ke jingtho haga Bible haga ba ki babun ki bru ki kentat ye kani kam dei namar ba kim sngau tanak hanrei kadai namar ki persang ban penjengai yeledi nadu ki por ke bamensiwa kim kwa satya ban penjan yeledi sha kani ke jingsisa kani ke jingpen pau da Jeremia bat bala bu ri ru ye kani ke lenong jong ka jingbisar bat ka jinglen yar kadai ke jiathu lupa kabala dab ban shon muhor hagaba baro kilat pataku bor jongga perthai kiliathu yagani ke ju ke klip mat kabala batai da ke kitab ke ju Jeremia haga kitab ke ju Jeremia ke lenong ke sau pho khandai nadu ke dekhat ke lai pho sau hadu ke dekhat ke lai pho khandai baha kini ki nru tuli ke dekhat ki kintup yagani ke jaka ke kongsan ha baro ke we ke ri Iran Kari ke menta ke syak berngam haga perthai baka deban wanra ye ke jingsuk namar ka jing persang ke jongka ban sna ye ke nuclear plant kari ke bla krisan pisaru ye ke kinhun le no daki pau snam kari ke bla kular ban hirthma ya kari Israel menta tungen ye kran saphang jong ke ri ha Iran haswa bangen ngam sha ke jingithu lupa ngide ban snuthu ye ke jingsisa baro Kari Iran ke menta kadai kari ke bala kedauru haka Bible da ke kerteng kapau haki artli ki kerteng ke bapar bat ki jingthu lupa ke bapar kaba donru ye ke jipar na ki artli ki jaka katkum ke jingthu lupa haka ketin ke jungublai bat kini ki jipar ki long ke bakongsan yangi bangen smuthu ye ke ke jia menta ka kerteng ke ningkong kadai ke elam kadai ke hima ke bala rimha kabadon saphang satay lam ngi jong kari Iran ke menta habangi pech sakamap ngiyo iya ka jaka ya ka kari Iran ke menta kala penyang ye ki jaka sna nuklear ki jongka bat kani kadai ke nongba busher kadai ke donru hatudu jong ke duriau jong ke Persia kani ke nongba ka don hapdengdu jong ke hima ke rim jong ke elam hatu pintharai ba kani kadai tang ke jingjir rengkhat ap hadu bakut jong gani ke video pensatip ye ki jingsisa baro ki badon hangni ka kerteng ke ar hangni ke dei ke Persia ke hima ke bakham he ka balakan thup ru ye ke ri Iran hi baro ke wei ke menta ka ri Persia menshwa ke paunam ha ka jing tibit jong ke jing siat khnam jo ke sipai ke jongka udei usim Cyrus ubla job ye ke Babylon bat udei ru ma u bla pelai lu ye ke jiu na ke jing sha ring mrau ke jongki ka ri Persia ke don ye ke khana ke bla penia sok lang ru bat ki bru ke jong ublai ki bla phaidin da ki hajar snam menta tung ne snap ye ke ni ki jingja ha ka Bible ka don ke jiathu lupa ka don ye ke jipar hapdeng jong ka elam bat ka Persia u Jeremia u ya thulupa ya ka elam bat u Ezekiel pat u ya thulupa saphang jong ka Persia bat kini ki jiathu lupa ki batai ye ke jipar ha kur komjia bat la ka jong ka por kumta ladang isngothu ye kini ki jiathu lupa ki slam ha kin sajia saphang jong kari Iran ke menta ki balas dang ban pau menta to mentang dia pai sa ke kitab ke jong Jeremia ke lenong ke sau pho khandai kani ke jing thulu pa ke de ke jing sedang jo ke jing sensar jong usim zedege ya ha ke snam san spa khandai phonyo shwa ukris pat syam la penjat satya ye ke Jerusalem bat ke jing berngam jo ke Babylon ke sedang ban sawa ha ke tu ke por bat da kini ki jing tho ki ba bha ban perkhat da ke bor jing start jong ki bru ba ga don ke jing bom tikna ke jongki namar ka jing bom sngu thu bha ye ke jingmut ke jongka haba ublei la ai ho Jeremia ye ki kintin ke sai bha
Sapang jong ka jeper jong ki negeri. Kumni uong utrai ki pat hakmi ngan penkain ya ka renti ka elam ka bor ba kongsan jongki hangni ngide ban smuthu ka ka ne ka ringti balai ublai ukadau sapang jong ka ne ka ringti namar kinong elam kide ki bru ki batabit bha ban siat khnam ka burom jo ki sipai ka dei ka ba ki la ban wanra ya ka burom jong kri lingba ki buj le thma jo ki sipai lingba ki khnam bat ka ringti haba ki sipai elam ki yele thma paro ki septing ye ka jingset khnam ka ba sai jong ki sipai jong ka tegri kumta ka ringti ka de ka dak jong ka jingklan bor jong ki sipai jong ka elam lingba jong ki khnam ki la ban penjot ye ki nu ki terthma jong ki nongshun namar ka jingtibit ki don ye ka jingsngus kham hapo jong ki balai ublai u ongan sakdia no ya ka ta ka ringti lada ka ringti ka yang bujli naga benta ki bor sipai jong ka elam nadu ki por ki baman berim kalong ru kumju ka ka bla mi bujli ya ki bor sipai jong ka ri iran ka bamenta ki kita ki terthma ki bla ai ya ka ri iran bakan don bor katne hakmat jong ka ka perthai ka bamenta pat ki kita ki terthma ki bla penlongi ki weipat ki ri jong ka perthai bakin shifting ya ga ne ri bat kita ki dei ka jingpen kre jong ka ban pen mi ya ki nu clear plan hapo laga jonggri kidon sibun ki start bible ki bangai ba kini ki jia thu lupa sapang jong ka jing kriya no jong blai ya ka ringti jong ka elam ka kedau baik persa ya ka jing sa penjot no jong ki jakas na nuclear jong ka riran namar ba ka jaka ka penyang ya kini ki nuclear plan ki pamenta jong ka riran ki dei baik thik haga ju ka jaka ya ka ba ka elam menshwa ka don kum ka bushar ka asfahan ka isyahan bat baro kini kinong ba ki hapo ka himaya ka ba ka bible ka khat ba ka day ka elam henry kini baro kim day ki ba ublay ula debban pen paulud baro ha u jeremia ula ong ba bat halor ka elam ngan sa walam ya ki saul na ki saudong ka beneng bat ngan sa pensa kema ya ki sha kita ki saul baro bat kan om don ka jaj meru ka ba kita ki bla penwir jong ka elam kin om wan shaka ki saul kiri ki jing hirtma bakin salong habaro kiliang kin sanyon habaro kiliang bat ka bami nang ta kadai ka jing knyu ka kraw haba ki briu jong ka elam kin sa saprat hakeleng saudong jong ka perthai ka ka bla jia haus nam shejar khandai spa nyu phu khandai haga ba ka islamic revolution kala shim ka bor sanshar hapo jong ka ri ha iran kila don da ki polak ngut kinong iran haga tu por kibla petno nalaga jong ka ri ka jongki daga ba kila lek sha ka ri amerika sha europe sha brazil sha australia bat menta phenlap ye kinong iran ba ki don hakeleng saudong jong ka perthai ka jingken ja jong kinong iran kala long ba kraw hadu kata haga ni ka spa snam ka ba menta hanrei u jeremia shamla kran sapang jo ka jingwan bu haisnong da ka mon sngoba hanrei u batai sapang ki ki jingja ki ba khamja kha ba teng ka don ka jingpen bori ki briu ki bun bakin wan ban phat jaka teng ki don ru ki jingja ki ba shirkhai habangi phai ha ka khot ka ba lai phu nyo kaba ong kumni bat ngan pen khau ye ki elam hakmat ki nongshun jongki bat hakmat ki ta ki ba wat ye ka jing im jongki bat ngan pen wan ye ka jing snu halor jongki ya ka jing bitar lap jonga king ong utrai bat ngan pha ye ka white lam nadin jongki tat onda la bamdu ye ki ha usnam sejar khandai spa nyu pho khandai ki nongsan char jong ko riran kila berngam ban pendu jai ye ka Israel habaki don hagi mos ki joki habaki don haying dorbar hagi surak bat ki nong yalam ko riran kila berngam ban penduk pendam sisndon ye ka Israel naga map jong ka perthai kila bay pisa ye ki kinhun seng king atiar kum ye ka Hamas hagba kila penya pathar ya parat chispa arphu mut kinong Israel hau banai Oktober josnam ar arpulai kala ai ki leno Hezbollah palat shilak san pho hajar tali ki missile ban herthma ye ka nongba jongri Israel kala ai ji hikai bat bay pisaru ye ki Yudis ban herthma ye ki jhat jongri Israel hapo jong ka dure obasau hanrei ka don ka jingkular habaro ka we ka Bible ya ka ta ka jingbrngam ka chungki ha ga ba ka la ong ba nan ker khu ye ka ta ka ri
kabala kirkhu ya pha bat ngan tim ya kategori kabala tim ya pha bat hangne ngi snothu ba kinu ki ri ba persha ya ka Israel kalong kumba ki persha ya ka rai ke chung ublai hanrei ublai jus ngapjar menta tung ya phai sha kata ka benta ka ba kong santam katkum ka je thulupa na ka Bible bat ngan bu ya la ka khat ha ka elam bat ngan pendu nangta yus em bat yi rangba ong utrai hangne ngi snothu ba ublai la dab ban kular ban penjot yus em bat yi bor sanchar jong ka elam om da ka jingkendit om da ka jing penja buram haba ka don ka jing penjot unsa sengru ya ka khat ha kata ka jaka kaba mudba hadin jong ka jing bishar ublei unsa kamhi dalade ya gane ka jaka unsa penkala ya ka ri jo ka jing tim sha ka ri jong ka jing kirkhu bat kani ka pen I hangi ya ka ei ka bla jia be thik ha ki surok jong ka ri ran ka bamenta haga arpo pratrik jong nai Desember jong snam hajar arposan kalap thei ka ei hapo jong negeri haga ba ka pisa Iran ka rel kala hirdor hadukumba pra po pesani ka dor ka jongka ka jingkiu dor joki marbam ki mardi kalong hadukumba sau po ar pesani ki babun ki longying hapo jogotegeri kim la shu watang bakin thit ya ka bam ka jongkiru ki nongkhai jong ka Tera Grants Bazar kawe ni ki nongba ka ba khlaim ha ha ka yo ka kot kila haban khang no ye ki dukan ki jongki bat kila mi hasurok ban persha ye kani kila don shibun ki bru ki bala mi hasurok kam desu ka jing persha ka batang malumala hanrei kala pen pthai da ki jing bitar ka bala ka anru da ki phau nam halor jong ki jingja ka jing bitar kala sawa haki palat shispa teli ki nongba hapo jogotegeri penyap yu nong senchar dan bor penyap yu Ali Khamenei ki nong Iran ki bala em haka jing sha ban kya jongga lingkor ga joki ki bala mat shisha ya ta ga jing senchar dan bor hadu kumba sau pho nru snam hadu menta haga ba khadu ki la ong ba la byang kattu la byang bat ka ei ki bala mi hadin kata kane kala pen kendit shisha ya ka perthai kata haga pratrik jumna January jong tos nam hajar arpun riu unong senchar don bor jong kategori u Ayatollah Ali Khamenei ula ai da ka hukum ye ki sipai IRGC ki jong u bad ye ki base force baken siat na phang ya ki te ki nong ki pajba hapo jong kategori ka dei ka jing penya ben ka shirkhai tam ha ga history jong ri ran bad ka tagalong katkum ka jetho jo ka lat phathai khubor ka tip da ka Supreme National Security Council bahaki armit jong ka prabat khandai torik jong January josnam hajar apun riu kiladon haru kumba khat hajar ngut ei ki rupai ba noyakhi ki bla syak penyap tang hapo jong gi armit ki rangba ki longkmi ki samla ki bruk bla kwa ki jinglai lut da ki phau phosnam menta ki da thyap hasura ki rupai ba ki bla im selang ki phau phosnam menta ki kwa ba ublei unle ei no ya ga ne ri kate keri kala khangdam ya ka internet habaro kawe keri ka jingdum kala taplup ya ka te keri namar ka jingbom don jaga boarding electric hadu kumba pra phosau kentai ei ka kwa ban buri ya ki jing shisha baro hakmat jong ka perthai ka kwa ban penyap ya lagi jong gibru ha ka jingdum jong ka sirngiu hanrei ka jing shisha barabor ka wat ya lagi jong ka lenti bat imat kane kan om slam shu namar baki nong Iran kala perta baitik ya ka ei ka bo Jeremiah ula dab ban ya thulupa bakila perta ya ka ta ka jing perta ban pen khlam no yusim bat igi bor senchar ki jong u kila dawa ban pen kut no mardor ya ka de ka rukom senchar don bor kam de ka bor ka bana bar ka bla bu ya ka de ka jingla hanrei dala de hi kila mi pai ba ban dawa ya ka de ka hok ka jong ki hanrei ka ni ka ji thulupa jong Jeremiah kam syam la kut satya ha ka jing pen jot ya ka bat ka ni ka de ka de khot ka ba khadu ka bla kran ru halor jong ka ni ka jingjia bat ngan bu ya ka khat ha elam bat ngan pendu nang ta yu usim bat ya ki rangba ong utrai ha kita ki sgi ki ba khadu utrai ula kdau ya ka ta por ba kam slam shu ka ta por jong ka jingkut bat ba ublei ula kular ban pen bhapat hadin jong ka jingbishar ula kular ban walam ya kita ki nong syakam jong ka elam bat ula kularu ban pen kala ka bamot ya ki ni ki bru bat hang ni ka don ka ka ba pen lengo yangi ha ga ba ki nong sen char jong ki muslim kila pen sitom ben ya ki kristan haba kila kala na ka nyam muslim sha ka nyam kristan hanrei
kila syak pensitom da ka syak set patok bad da ka syak penyap hagaba ki pastor ru kila syak pensitom namar ka jingait ki jungki kadon ka ei ka pla ka bala jia ha ka jinglong ka jar hagaba ka ri ran ka mat ia ka ri bible ka shir khaitam haga ka juk ka menta Katkum ka report jong ki missionary organization but na ka America State Department baki don daki Paulak ngut ki nong Iran ki bala ino ya ka nyam muslim ka jong ki but ki bala kela sha ka balang Kristan kala nang roy ha ki kendong ki kensirat ki priu kala posnu but kila angnut ya ki ki ba mento ya ka jingim ka ba kenjaman sim ban ya kendu ya jisu ka gospel kala klang kum ka ding ka bom la shu ban penlip ya ka wei u pastor nong Iran ula syak be no napo jong kategori tang na gadau baula syak interview ha ke lat pathai khobor ha ga ba ki bor pen yak kila kaliba kat nongut ula pen kala syaka balang Kristan hadu menta hapo jong kategori ha Iran kumta ula jubab ban ong ba hashwa ba un syakam tang ki noyalam kila don hadu kumba san lak ngut bat ula ong shu ba hadu menta kibala kala na ka nyam muslim syaka balang Kristan kila don hadu kumba shipau million ngut kumta kila don hadu kumba shipau million ngut ki nong Iran kibala but yu jisu haga jinglong noyalam jong ayatola Ali Khamenei wat hapdeng jong ka jingsha pensitom beng wat hapdeng jong ka jingsha penyabru Kim Syam la Paidin Satya ban but yu jisu ublay ula pendap ya ka ka ba ula dab ban kular un sa walampat ya ki nongsha pensitom beng hapo jong ka elam om haga sensar ka khadar hanrei haga jinglong mensim un yada ya ki nong Iran hapo jong ka tegeri bat kane ka long be tik kum bala dab ban ya thulpa dau Jeremiah mentang ila ban snopla hanrei ka ka ji thulpa jong Ezekiel bat ba ka Persia kan sa hirthma ya ka Israel ringkat bat ka Russia kumno kini ki arteli ki je thulupa ki don ye ka jingade kata gede ka jingkli ka ba khyab ha manta u Ezekiel ha ga lenong ka ba lai phupra u batai saphang ka thma ka ba kraw ha ki sngi ka ba khadu ka jing ya teli lang jongki ri ken sele persya ya ka ri Israel bat ba ka kerteng ka ba khlidu ka dei ka kerteng jong ka Persia ringkat bat ka u don u magok ubalatip ya ka da ka ri Russia u gomar bat ka togarma ka badai menta ka Turki ka Kush ka badai ka Sudan ka Ethiopia bat ka put ka badai ka Libya hanrei ngi deban ken mau ya ka neba ka Elam bat ka Persia ka don ka Jepher ha ka Jaka ka Elam ka de ka benta jong ka Iran kerpang syaki benta jong ka Shatailam ingi jong ka Tegeri ka jingi thulupa jong Jeremiah ka kedobek ya ka jingpenjot ya ki nuclear program bat ka jingkelon jong ka de ka rukom sensar ka bamenta hanrei ka jingi thulupa jong Ezekiel pat ka kedau ya ka jingdon jong ka Iran hadin jong ka ne ka jingsha penjot perkhat ya kani ka jaka jong ka Elam ka para buru ya ka jaka pen me nuclear ki bla syak penjot no ka jingkelon jo ka bor sensar hapo jo ka tegeri hanrei ki basa jong ki hima jong ka Iran bat ha ka bakhadu ka ka basa ye ka Iran ka longba ken saya snok tilang bat ka Russia nangta bat ki wei pat ki ri jo ka perthai na ka bata ka jingkuslai ka jong ki ban hirthma persya ya geri Israel ngiken mau ho benai Jun jong snam hajar arpusan ka ri Israel kala hirthma lingba jong kata ka roaring lion palat spa teli ki lingsun ki la hirthma ya ka jakasna nuclear jong ka Iran kata ka de ka natan reaktor ka bla syak penjatna ha ga ba ki la don ki scientist ki bla shna nuclear ru ki la syak penyap lang nangta u komandar jong ka IRGC ru ula kelon yap ha ga tu por ka ringti jong ka Elam kala prano pum bat hangning yu ya kata ka jingyai tulun jong kita ki jingjia hapo jong ka tegeri lani kata ka history repeat itself ki jaka bu sipai jong ka Iran kala syak penjot kane ka jingpendap ya ka jithulupa jong Jeremiah ha ka lenong ka sau phau khandai hadin kata ka jingsen shar kala kelon hapo jong ka jikhi pajba hapo juga tegeri ha Iran usim bar ki bor sensar jongka kila syak penjat bat hadin kita ki sngi ki badangsa kin peteng sa ki jithulupa jong Ezekiel ha ka lenong ga lai phopra baga jinges nok tilang jong ki ri ki babun ban hirthma persya ya ka ri Israel bat ka bami nagani ka thma ga bakhadu ka dei ga dab ban ya thulupa ha ka Bible
u Ezekiel ke lenong ke lai pukundai ula ong ba u blei un sa tuklar da ka bor ba ka ba mayan ke jong ha ga ba kita ki ri ke belia teli ban penjat ye ulum jong ke Israel ba dei ru hangta kita ki ri ke setip ba u dei utrai ka marziar amirda ka win ki Kristan napo jong ke Iran ka bala syak set patok hadu ba kandayap namar ka jingait Kristan ke jongka kala penlut bon benai ha ka wei ke patok ke ba syirkhai ba haswa bagi kamba kinjia bakan yo ban light no nang ta bat menta ka don hapo joko ri ha Amerika bat ka don ru ye ka khubor ka ba khlain bha bat ka ong ba ublei ula bishar ye ki nongsen shar ki ba runar jong riran bat menta ka la jia shisha da ka ba ka kdauru ye ki kitab ko chu Jeremiah ka lenong ka ba saupo khandai bat ka la penbena ban ong ba kata ka de ka jing pendap ya ka jing ye thu lupa ka bangila sakhi dalagi jongi khmat menta hapo jongi ri ha Iran haga ba usim bat ki he sarkar ken sa syak penjat bat hadin kata ublei unsa pen yang pat ya ka hima ga jong u lingba jong u Jesus Christ kala pen ken mauru ya ki ba don kam ga tho ru haga Bible namar ba udei usim jong ka Persia ubla pelai lut ye ki jiu bat ba ula ailat ru ban teibyang ye ka temple ha Jerusalem bat uta udei usim Cyrus usim ubla khat do ublei ba udei ubla syak pen slesim ha ublei katkum ka kitab ka jong Isaya ka lenong ka ba saufusan bat menta ukun sim raja Pahlavi udei ubla yok pateng na upat sya ubla syak pen ringkang par jong ka Persia ula terwai ka jete kular ha ka jingsuk bat ban ya trelang ru bat ka ri Israel kumta ki jingjia ki be yai telun na ka wei ka pateng se ka wei pat ka pateng ha ka ba ublei ula pendon kam yu Cyrus ha ki por ki bala leit ubala ruban pelai ye ka jingpen krek ka ba thmai ka jong u kini ki jia thu lupa ki dei ki bala dab ban shan shap nadu ki hajar snam ki ba menshwa ka badang yai penken mau hadu menta bat ngendang yu i dalagi jongki khmat ru hadu menta ka ka ba ki kpat men jongi krale ka dei yangi tang ban supule ye ki jingtho habangi pe ye ki jingjia ni snow thu ba ublei jongi ulong uba shisha bat ki krim ki jong uru kilong ki ba shisha naba ki nong ye thulu pa gila tho ye ki nadu ar hajan rus pa snam menchwa bat ka dei ka jing pendap ye ka ban sajia hadin daki hajar snam khamtam ha ka ni ka pateng benru ka bangingi im yakine baro om syam la buri satya ya ka jinglong ka ba shisha jong ka jing pen pau ka ba kenjam sem ka ba mut ba ka dei ka ba je jong ka ji thulu pa jong ublei jong ki Israel ban sutu hangno ngidon katkum ka por ka bala kadau de ka Bible ka longba ngin pek ye ka Israel ngin pek ye ka Jerusalem pek ye ki nongshun jong ka Israel ka ka bala jia ye ki bat ka ne ka ba mutba u Jisu ula janwan u daladehi ula ongba haba phileyu ye ki baro to tibba ka por kala hajan ki dak ki babun ki lajia ki baro ladap ban penbet penbiang lut baro bat ngidei ban snuthu ye kane ba ki nong Iran kim dei setia ki nong shun jongi ki dei ki lanat naga jingsun shar donbor jongi ruboman ki dei ki nong sa bendi jong ki nong mane blai thau ki bla penjat ye ka jingim go joki hanrei u blai u ye ki hadu kata balai u ayatollah Ali Khamenei u ye ka hukum ban set na phang ye ki bru la jong da ki paulak mut ki nong Iran ki bla linyar ban yo ye la ka jong ka jing lak duit ki jongki ki long kemi ki la tar ye la ki jangkup ki jongki hasurok ki samlai ki la syak pen bor ban kawang di ki mau ki ne ki bru ki bla khuslai namar ka jingkerman kam don shu hapo jong kategori ki bru ki apsatang lanu kan wanno ka khubor ka babha hapo jong kategori namar kata dwailam nakbenta jong ki nong Iran menta dwai nakbenta ki Kristan ki bla syak pen sitomben namar ka senjam ka ba bha ka ba ki shim kathadu bakin boat yu jisu what happening jongka jingper king ba crow hapo jongka tegri dwai na ka jingkolon jongka jingsunshar jongki ruboman hapo jongka tegri dwai na ka jingkular jongka jingpen thamai ga thoru haga kitab ga Jeremiah haga lenong ga saupu kundai haga dekhat ka lai phukundai ba unyo ban pendap purano ya ga ne ga dekhat ka jingi thulu pa ju Jeremiah kam dei tang ka jingtho ka rim hanrei ka dei ka jingkhang yit jong ga lawei ga pranai ka dei ru ka map ka pen I bai thik ba hangnong idon bat sha ngen leit nang ni ka ringti ka kdia menta usim ula kelon ka jing bishar kan sapoi ka jing pen thamai kan sawan hadin jonggata bat lada phila pej hadu ka bakut jong ka ne ka jithu khana to tip ye khane ba la pendap ye ki jithu lupa baro ka wei hadin jong ka wipat khublesibun tat hadu bengendu ha ka wipat ke video